Presiden ke Khasi Author Society Babu DRL Nonglain ulaong watla ya ketien Khasi la itu kum ka Associate Official Language ni tien snap jong ka jela henry tang nomor baduna ka jing penan kam ya ka Khasi ha ka jing ya keren ya khana wat ha ka thok katar ha ki office sarkar namar kani Babu Nonglain ulaong Bashen ka Khasi Author Society kan sapha shithi a jingmut sha ka sarkar ban pelong ya ka ketien Khasi ka ketien shnong jong ka jela Ulang balada ka sarkar ka menjur ngin pinen kam no da ketien Khasi haki office bat kijing tray baman lakas ngi ngala man ong wat ki nongelam jong Khasi Author Society ru menshua bat kumju ru ki nongelam jong ka jela kim sim lapoi perkhat ban dawa nangkong ya ka jing penlong official language lan ketien sarkar ya ka ketien Khasi apo ka jela dei tar hadu kasnem arajar lai arajar saw baga Khasi Author Society hagto por hapo ka jing lam jong WR light flankum president jong Khasi Author Society ni la le chabrok ki MLA ki bahari Khasi jaintia bari boy bakin wanra ya ka bel ban penlong ya ka ketien Khasi ka wen ki official ni ketien sarkar hapo ka jela kumta ka asnem arajarsan ni layo ban kentiu ya ka kerdan yang ketien Khasi syaka kerdan juga Associate Official Language kentup ya ketien garo to ti kani kalalong aji syaka weni kilat kiba nakaliang juga sarkar India kala ban priang ba kladai ka ketien keberengkam hapo ka jela henrai kadai kumbapi omapi ba kar kompentri kampat ya ka ketien Khasi kum kata ka Associate Official Language jong ke jela kadang long tang malumala bon ki tenat sarkar bon ki ki office ki bampat simpenan kam ya ka ketien Khasi ya kam ka badai timenta nakaleng jong Khasi Author Society ngi la perkhat bat le se ngi sa shimi ki senjam hakini ki por khndiat ki por ki banwan bangin dawan no sarkar jela ban penlong umdesyo tangka Associate Official Language handrai bakin penlong no sendan daka official language lalor ke English ngidon kam ban penlong ya ka Khasi ro ka ketien sarkar kumbalong hari India ka English bat ka Hindi naka benta ka sarkar kami kilong official language tikam don jing rum ya ka sarkar jela ban penlong official language ya ka ketien Khasi bat ya ka ketien garo kumba longka kumba longka English tiladang hila ban le kumta kamut ladang sarkar ka simi kata senjam kabamut ba ka ketien Khasi ya ka ketien Khasi dai ban penar kamlut habaro ki tanatrikam hapo jong ke jela ikidon ka hok ban kren ndai tang ka hok ban kren ndai ka kamram ro ban kren ndai ka ba mangi kwa bat bakan nam dai tang ka jengkren ikwa bani ya ka kam pi ka ni ki kam ki bakani ka sarkar ka bamenta kala le kalong banwanra ya ka assembly resolution haubnai November jonga snem arajar khatra but kata ka assembly resolution kalong ban kentu ya ka sarkar India bahkan pendung no ketien Khasi berketin karo hapo ka knet ka bakra ti katu kalong ka ni ki senjam handrai menta nalor bai ki kam bakila simkhia bha man budde ni kne kam ni kwa bandai ya ki senjam ki ba khams khan ba ka sarkar lani ki political party kem kentu ya ka sarkar India ban wanra no sendan ya ka bill lani ki jiterwa apo parlimen kajingkren dong ki MP apo parlimen ke kaladon bonse ai kuble ki bakila kren but kalong sisa ka ba mantoi baki kren nang ba kiwai baki khat apo ka parlimen kintem saphang ka jing dawa jongi tenrai tang ka jing kren kampat biang lada ki simkhe sisa ki dei banra ya ka jing terwa parlimen lani ka bel ban penrung no ya Khasi apo ka kren ka bakra namar dei tang da ka bel bat ba lada kata ka bel kalong an kamut ba en hab ban penbhala ni penkala hab amen ya ka sikshitu ti ya ka sa dei ban le da ka parliament
bat lada syukran kelaman ra yakabel ti kamat kasyukut tangay jingkran kaba mangi kwa iki sengsan pertai lada kilong ki banna ka jela lanne ki niki parti ki bakam hero ikwa balada kilong sisa ki ba simkhia kin ra sandan yakabel ndai kani ka government ka pamenta jong ka sarkar jela kadai ban tho sai kedar sya ka sarkar kami ban wan ra no sandan yakabel shwa bakani ka sarkar kin kan kot kabamat shwa ka election kan lada kani ka sarkar ka tho bat kapan pau pai ba ya ka ta jing tho ban wan ra no yakabel ongno hakani ka dor bartlang jongka parliament kata le se kan long ka jing penhoni pai ba ti lada ka rung ne kamrung ngin yu ikan ba kira simi ki senjam ki ba khams kham na kaleng jongi ni ban ne kata bat le se hakini ki bnai ki man soban nim salai ban budden hagar kam ka ba kham khlain seti senong ba ni dele ka english ka hindi bat ka ktin khasi lani ki wei pat ki ktin dong ktin than jong kani ka phang sete lam ni ki long ki baran kam mar kom jol ina kata ka daw ni le simenta ban rakhi ya kani ka sengi jong ktin hindi halor ka theme ka ba yedai lang na kamta ki department sparo kan thop ya ktir khasi bat ngalayo ban kren ha ka to kamait phanga jonga se phanga jinon kamar kan ti ktir khasi ka jing itu hakani kalyang kalong ka jing itu haka ule kaputhi but ya ka subject khasi la itu ndai tang da kani university handrai nado Kolkata University, Guwahati University, but hadin kan ho. Ti kalong ka subject nomor kata kebala itu Dhaka UGC, lani University Grants Commission jong ka sarkar India. Kani ka jing itu kalong ka jing itu hakalyang ka puli puthi handrai kani kamdai kata ka baki ong ba itu Dhaka citizenship lani ka constitutional recognition. Daina kata kadau ngaso ong mene ya vice chancellor baladan kalat udai ban tho sia ka Ministry of Home Affairs ban itu no ya ka tin khasi apo ka kanet ka bapra tin sapet kumno unle namar ula ban bhayanga ban pelong ya kene program tin la yo ban kren yu uro tin sapet agnor kam unla le kene namar o wei vice chancellor manshwa ula tho ise ka Sahitya Academy ban itu ya tin kasi bat nadu kata kapor ka Sahitya Academy ro la itu ya tin kasi bat kidan arngot ki nong tho bapak ma joni kita kilong u madi as khongdop bam kwa headwar play but I babu SS majao kala yo iki awards ki behe na ka Sahitya Academy tin rei kiniro ki jing itu kidang long tang ha kalian jong katho kata itu Dhaka Sahitya Academy kadang dai tangha kalian katho kata handrai ni dan kamenta ya ke jing itu Dhaka citizenship namala dale itu Dhaka citizenship te ni la dan ni ki hok baro kumbadan kitu ki arpo artli ki jakten hari India banyo iki jing rap naga benta ban roy ban san niki bat kumjuro ban thau bon ki lat trikam trejam nagam taki longden ki jongi institution lane ki jaka pulero la yu isisa bala tho be jaga kten hareng ikani ka long ka weina ka jing e ka ba le se kala ban penlong ka jing telot haka jing penan kamera kten kasi ti nakling kasi author society ngatrai ingin sakentu mata jakmat yaki institution yaki tenat sarkar barokhan bakin persang ban punan kam ban tho lang berkatien khasi lada kisngau ba tangaktin phareng kalabiang te ngahi ngasngau ba hangneri khasi hi kampan biang ngidon kam ya ban tho lang berkatien khasi